Ka jinseng samla balang Presbyterian Madan Rating ka ai kublei ya phi baro hagani ka por ka bamenta habangin yo banwan ra ekani ka program ka benta ka balai praise and worship ka bla ai kerteng hikai yaro bat IT ti shwabing ni ya chprang tugin phash blei hijing dwai ko khpa jing ba beneng try ni ka por ka bamta try sai sin trying one dem ka slajap khoi tang jimi try kur khui kani ka program ka bamta try bingin yo try bingin pin i pat pej ba try lamba kani ka online platform a try lamba ka YouTube channel a try hoi try hakum kini ki por ki bamta ngim yo ban shakri la lu ka teng jimi hak benta ki prepare try namar ki don kini ki agi kin don bal pin bej pin biang da ka sorka try angin nang pat ban burom ya ka kum ju try ringi aingu pat try lamba kani ka online platform pat try yo try ban wan rai kini jing shakri jungi ni ka por kam ta ai kan long jing ker khui ngi we baro try na bai kini barong apan ka kerteng bat hang tam chung try skurs mim jingi na Nazaret na dum ta hadu la taru amen ti hakani ka pong in yo ya ka jing pulis dang na imis kenti lang khongwer ngin yo ka praise and worship hapo ka jing yalam jong ka living voices batru ya ka short message na I Mr. Ebuton Khalkngor ti shwabing ya prang shupan pawing sa sin hakum kani ka por ka bamenta namar kini ke jingpang bat ke jing ka bangingi kendo bahi barok we ke perthai langba uniu jingpang un novel coronavirus hoi ke blakta ya ka koi ka khya ya ka trei ka kta bat kumjuru ke blakta wat hadu ke jing shakri nama bangim yo shu ban shakri lai luj ya ka kerteng ke jong blei haki yeng mani tin rei ngi angu pat ru bangi don pat ya kini ka online platform ka bangi perthai mata ngi yo lat ban shakri pat hakani ka pomta tu ai ba kani ka program ka bingin wan ra pedeng jong phi lengba kani ka YouTube channel ka online platform kan long ka jingker khu ya phi bat yangi rukumju khnang ba ngi yo pat ya ka benta walang im yo ban shakri lai lu in ring yo pat ya kani ka benta lengba kani ki platform ka ba ngi don menta kata ka ka digital platform to ble in kur khu don rang ka lembat ngi ba kani ka program kan long ka ya bet ba ya ti ba kan long ka jingker khu yangi we pe we ba yo sngo ba bas ngap ya kani bat ki ba page rukumju try ya kini baro ngabuti sangti dan borg jong ble na dum ta ru kataru amen Shamni le lang hawe blai ka jingwai ngan puli ka tu ni ki benta na tin jong blai ki bla man shem na kasam ka blai bisaw ka khot ka basaw ter kum ju don ka stiu por ki nong koren ka nong ba ar ka khot ba khandai ter ki kentin ki ba ong kum ni alawa dio try bat ra phai ktien nga bat la pelat nga na ka jing shep tin jonga baro klai khmi ha u ti kla pen sha yaki bat yaki khmat jong u on pen lengo lanu ru uni rangli la lenyar ti u try la yo sngo ye u bat la pen im ye u na jing jar jong u baro u angel u try la ker so dong ye kita ge beshep tieng ye u bat la pelat yaki atumat bat tu khmi ba u try u long ba ha suk u taw briu ba shane ha u a tu shep tieng ye u try phi ki ru khu jong u namar don jing ko do ya kita ge beshep tieng ye u Henry kat kumbala tho ki ru bakmat kam shem yo I bat ka skor kam shem la yo sngo bat kim shem la mi ru ka do nu brio kilong kita ki ya ba blai la bul pa ya kita ki ba I u Henry u blai la pen pau hangi da min sim jung u namar min sim u yet ki baro wat ya kita ki ru ki bajliu ki jong blai to ne le lang blai ki jing bai kok pa jing ba maning si sim ba trying ang lo magajing rakar ga jong mi ro try kom ni ki khun samla jong balang dar ting hi bro ko be ro try nga ang lo magajing rakar jong mi ki si por ga jing mam tar ra ho trying ma ga jing ba jing le ba bun ja ga bang la man shem ga jing jing ha kom ki ni por ga bang la ti try ban te ban shem pang ring ang lo magajing rakar jong mi la yo ba ki ni kala sai sim ban pen sngo ki ni ya kitin gi jong mi ho try bang ni rai ro ka kerteng gi jong mi ho try men ron kat kam tam ga ya khun samla jong ga balang men ron kat ga balang hi bro ko bi ro try na du I paso to men sam ba kit khot community balang man ai ki ga jing ba ga jing sham phang lo bro ro try ma gi la pan pen ya ngi kum khun gi jong mi ho try ngi angul ma ga jing ron kat gi jong mi ka ri bro ko bi ban ta ki ma de ki ngi jing pang ba kim la ti try ban tip na kanu ka daw Henry ngi angul ma ga jing ron kat gi jong mi la ri smari ngi ba kum khun gi jong mi ngi yo ba pat ban shakri lai lu ya ka kerteng zum ya kum kini ki por wara pring gi jing ba bun jan and mi mem shem in o ngi to hi kai be lam mi be kum ki khun ki bange gi jong mi ngenang ye ban ki shaprang ya ka kerteng zum ya kham tam bang le kam ban zum mi ho trai mi yo ya kala ba la
katukan di terai ban ki hoy bantang jong mi henry ki don shibun terai ki bayai pendam mi kerteng jong mi halo jong ki ying gisam isin ro ta men ro kap ki jong pendam jong i kum ki kun jam lang haki ying gisam ki jong i ro ta ki long jong ki ku bakra o trai ki long jong dap biang haki liang baro ro trai o trai men ro kat kam tam bagi rempe yung kristan ki banan ke balang jong mi ro trai ki ba mai de jong pang sistem ki jong du wadong mi no trai ki ro trai tu ya rap pendam mi ke tiar bas kem jong ki ro trai bagi lawan yo pa ki ya ki jong si so ba ki jong men ha ki jong im jong ki isi ro trai men ro kat ba ki bor ki barang sa jong ki program hi bro ko be ro trai bangi la man penya ika rang kat da ki jong ki ku blai jong mi ro trai wadong mi no trai ngi hap deng ki jong bagi jing ile hande men ai ta ka jing jong mi mane the bu ka jing im jing na ka por so tu song be shas ko try jong hot pa jong sa mi ta ka taru men Aling ini ken uat ngo tanat yu trai ngin syakri yu de ka jing kemen bat ngin wan akhmat jong u de ka jing ruai utrai jong i ulong halor ki e baro bat ulong tang mo u badai hok ban yo e ka jing ro alingin yarwai kemu debit akasam kabasis pa layo ong kumensim jonga to kerkuyu trai bat baro kabahanga ya kerteng kabakhoj ka jong u bat wat klet ye gi jingle babha jong u baro mensim jonga tu ya ro ya utrai melong bakrau mensim jonga tu ya ro ya utrai melong bakrau melong bakrau mensim jonga tu ya ro ya utrai melong bakrau melong mensim jonga tu ya ro ya utrai melong bakrau melong bakrau Milong halor baro Milong badayaro Miu mau siang kajing in jonga Miu babula Milong kunong bela Siang duriau bala Nang yalam hari kolom sinai Bibidei utrai
ka kitab ka baar jong Samuel kelenong ka banyo kat ka baar puar ka ong namar kata melong u bakraw atray u blay na ba omdon u bakat mami lani omdon u blay na lor jong me kat bakum kata baro ya ka bangilayo asngo talagi skor u Jeremia ka ba shipo kat ka ban riu ka ong kumju omdon u bakum mami atray me melong u bakraw bat ka kerteng jong me kalong ka bakraw hakabor tungin yerwai ngin yakan odi kan ka jingkra ko jong utray jong yu Jesus Christ na batang mau ulong siem jong gisiem bat utray jong kitray Kani ka perthei ke bangi im kadap tan ke jingya le sudah ka cha bangi phai hateng hateng is ngo ku mikilok ke bangi ie kim la ban pentengan yangi
kini kijing sngoba kiping yo naga perthai kim don dor ai rengan ong ye pitang kawai tang u jisu bas ngoi kijing ot kijing yam kijong pi balam penhon ye kamen siem balaban ai kamon kijong pi kijitiu pol kabaar siu timothy kalanong basau kat khot ka bakhan reu ka ong kumne hakata ka jingya sai dan nengkong jonga om dan manu bala ban yarap yanga ka khot ka bakhan nyo ka om han reu trai ula yeng hajan jonga bat ula ai bor yanga tang bat jisu kamen siem jonga kahun Berthei jing ya le berthei dap jing gela kilop bangai kim la pentengen yang jing snau bhaga berthei o kim don dore kacha bapai jing sudah tang jisu bala banyarap ciale lenti jonga tang baci su tang baci su tang baci dan sim jonga kamon tang baci su tang baci su tang baci su dan sim jonga Trai Jisu melong ulok bacan jonga hapeng ki eryong meju pentingan yang habakus naiki ban syajan jong mengawan belong yaki Trayang atau batskem yo hadureu ngangam tuk berkikti tang baci su tang baci su tang baci su dan sim jonga tang baci su tang baci su tang baci su ben sim jonga kamong tang baci su tang baci
Nyai kublei pi baro haka kerteng kebadan bore utrai bal nong pedim jangi uji Yesus Kristus. Kanam keburom kalonggen tang batang syau. Tungin je pai syau haki jing duai. Kokpa jingi ubah beneng ubadap daga jing it badaga jing isin ai. Ngai ngok ye me ko try ba me it kata-kata yang i ko try. Wala IT kinya lau kun ba kamaraway nagamanta jangi. Kopa ngai ngok ru ye me Pamilaya sengingi hagani garukom man syakri man mane man penan burom ni kerteng ke jome. To kren kopa bangin syashkor, to kren bangin im. Nagam taga burom ke jome agar tengu Yesus Kristus ngaduai. Amen. Ngalaseng nong rim yagani ke jingkren ke jonga. Naga kitab jing penpau ke lenong ke baal bat ke balai. Henry tang yagatu ke benta ke ba ujisu uong. Hauta uba job. Banga kerpat je pi haganika no pai singi. Ba pi pinje pulehi ya ki dekot namar ba ngandum pule baro igini dekot hendai tang katukan ni ke benta. Ba uji su ong hakita ki ba job ngan ai. Ka jingkli kalong ya ke eipat ba ngidei ban job. Ka baningkong ka bangidei ban job kalong ken ya usoitan. Ka shiti ka baningkong uyones ka lenong ka baar ka dekot ka bakat sao ka ong kumne ka ong ngala tho hapi ko ki samla na ba pilong ki baklan bakata ka ktin ublei ka yaisa hapi ba pila job no thiao ya uta ubasneu uyones uong kumno uong ba pila job no ken ya ya uta ubasneu daka eipat daka ktin ka jong ublei ka ba yaine hapi Shushu uyones uong ba pi itho ya uta ba menengkong de hang takin ba pi job no ya uta ubasneu ubalongkin usoitan kaktin ka jong blay ka itu yang i habang i puli shushu yang ni ka benta kanokin ba ujisu ulong ka nuksa lada pi pai sa ka gospel kat ku Matius ka lenong ka basaw kumno ujisu Christ u try ba blay jangi u job ya ki jimpen shoy jangi ni ki soitan daka katin ka jong blekin ka ba ublay ka ba ukpahi u ay hangi katakin ka long ka baningkong ka bangidi ban job ya ka bor jong u soitan badu jisu ong hakita ki ba job ngan ay ka baar ka bangidi ban job ka longken ya kani ka perthai ka gospel kat kumu Yohanes ka lenong ka bakan riu bar ka dekot ka bakan riu ter ladapin puli pen syamang to bakumno u jisu u ong badu batai gini ki senran ki jong u ki ong ba ku ki senran ki jonga u thokum ni na sngap ha ka dekot ka ba ar pho ong ba pi pen yam ba pi pen lenjar hende ha ka benta ka bakado jong to ka lenong u jisu u thokum ni ong to long slur pi na banga ngala jobkin ya kani ka perthai Ujisu bhai shik ni kisenram bodu ong ya ki jingjin jar pen shamkin ha kani ka perthai henry to long slur na mabanga ngala job ya kani ka perthai don bon nangi ha ka jing em ka bangi yai ka man na kasngi ni don kin ha preng ki jing dok ka jing pang ki jing ki jing tenjo don uweiru ubriu balaban lat nyaka Bar haba ki kimiki kpa ha kani ka juk ki pet kin yala ki khor ki khti ki jong ki dap kin da ka jing ku slai ba da ka jing do jing kermen bakum juru haba kini ki khon ki pet yala ki kme ki kpa ki dap kin da ka jing ku slai ba da ka jing do jing kermen baki khon samla jong ka balang ki balong kin ki himmen ki para ki jonga ha ka jing mo chi berkat ka balang wer ka jongi ha ka jing long samla ka jing long tlot ka jongi bar ho ya ka jing pen shoi ki ba bon ki bang yo man yo ma ha ka jing im ka jongi ha kini ki baro ni long kin ki ba tlot ba ki ba rem na ka we ka por sha ka we pat to batai pi yang kat no sin pi la ong yo blay lalu mantaka med ngan puli bible no ngan duai tistano ba ngan le kam kai ka jing im ka jonga Poi shibet men med klet ban duai klet ban puli ga ktin ga jong ble kan no sin pila ong yo ble ong ba atrai nganum le shu yakini ki kam atrai nganum le shu yakitai ki kam nganum kran shu kum ne nganum kran shu kum tai henrei ni remkin barabor hakini ki baro ka jingkli kalong balai ba ni rem maka jubab kalong namar bang ni le persya yakini ki baro da ka bor breu ka jongi ken
Ya kata kadau bangiram. Kum tak kadai kinyangi bangin job. Ya kan eka pertai. Bakum no bangin job. Tak bo baka jinyalam jang uman sem bakoi. Bakum bangala ong ye pimane hagini ki bangi sya haga jingem gejongi ni sngo ba ngi larem. Ni sngo tat panduai ru. Bangi sngo ba ublei ula jingai no nangi. Hindi nga kwa man penkermau ya pi ba uday usoitan uba penlong ya pi ba janga bangin perkat bangin snogum ta sngap ka ktin ga jong blay ga ongkum no sngap utrai jong pi ongkum no haka shiti shakinong rom kalanong ka ba pra de khot ka ba lai pusan ter ter nga kwa ban puli ya ka kanang ba pen sngu thu ba utrai ba kumno bangi ngi mane ki ktin ki ba ongkum ni u ei ban penya khla no yangi na kata ka jing e ka jong ukris kalanot lani ka shipa lani ka jing penstom ben lani ka jing tngan lani ka jing lengkut lani ka jing ma lani ka white lam henrei hakini ki e baro ngi job thiau da uta uba e jangi namar nganget skem baka jing job limni ka jing em limni ki angel limni ki nong shinchar limni ki e ki badon bo limni ki e ru ki ban salong limni ka jing jrong limni ka jing jelew limni ka e ru pat ka jing thau kanum lakin ban penyaklat no yangi naka jing e jong ublay kaba hau Chris Jisu utrai bot unong penam jingi u Jisu ong kumno u Jisu ong to long shlur pi na bangang ala job ya ka pertai barabang ipai sya jing mot tenrai jogani gentin shlur kamot kumno ka gentin shlur kamot kermen kamot u Jisu ong kumno u Jisu ong ko senran to kermen pi namar banga ngala job ken yakata ka pertai baru Jisu u ong ken yegini kentin ba u Yohanes u tho yaka haka shiti ka baning kong jeng u kalenong ka basan u pen san shisho yaka e ka ba u tho haka gospel u Yohanes u tho kumne sngam u ong kito ki balakha na ublay kita ken job yaka pertai tang da ka jinget pinapuli kan ka shiti bandingkong Yohanes kalenong ka basan ka tho shai hang to ki breu ki bakum no kin yo ban job ye kan ka perthai tang kito ki banget ken ha u Jesus Christ kom ta u Yohanes pen perang bakobong ay pi pen san ye ka bo ong ka gospel ka jang u ba lemda pi kapat pinumla banyo i ka hima u blake lemda pi kapat kabamot yu kabamot bangin pediang bangin IT la ka jingim ka jongi how Chris utrai jongi kumunong penim jongi katagin ka ka ba u Jisu khot yangi bangin le nga kwa ba pi pinya sngotu ya kan ni ba u Jisu Chris u job thiau u Jisu Chris u job thiau hapdeng ki jing jinjar henrei lingba jongka kumta la khot ru ya pi ba janga bangi ngin job ya ki jing tinjo lingba jong kita ki baro how ta ki ba penchat bor hangi u Jesus Christ ka ba sngo bang ba la pi pulia ki ka ki kitab jing ben pau ka lenong ka ba khat ar pinchemang tu ba kumno u Michael u angel Michael ba ki angel ki le thama ba no ki le thama ba ki soitan ba ki angel gi jong u pitep ki job da kumno kitab jing ben pau lenong ka ba khat ar da khot ka ba khat wei ka thok om ne ki job da kasnam jong uta u khon lang brot bakata ka ktin ka jing pla jong ki uba u Jesus Christ hiken badu Jisu ong ya kita ki ba job ngan ai kabalai ka bangi di ban job ka dekin ya ka jing im ka jingi shimet skap sini ka Bible ka ong kumno ka yathu kumno syapang ubre ulong kumni ubre ba ya ka jing dom man ya ka jing shai ubre ba kwa mar persya ya ka ka ba mensim jong ublei ka kwa ni ki bre ngi long kin kita ki bre ki ba kinja do ndai kita ki ba kinja mensim bat ki bala do le no ya ka burom ka jong blei bat ngas ngubang la dang puli upol ong kumno upol ong haki ki bangale ngam syampang namar ba yakabanga mon ngamle henda yakabanga isi ngale utakin ude ubreu uba upol uong kumtang ka ka bangi ban job ka longkin yaka yaka jingim ka batlot ka jongi yaka jingim ka baswai ka jongi makata bangin job ka longkin tang batang da umensim bakod fasasun riu khat ar ka tho shu hang ni ba ka jing le thma jingi kalong kumno kalong ba kinja mensim na ka jing le thma ka jingi kalong ba kinja mensim ni don kam ni don kam kin ya umensim bakod ba jikini like ki bangi di ban job ka jing im ka job ka baning kong ya usoitan
lingba badaka snam ukon lang brot bat ka ktin uble kaba bang ini ban job kadekin ya ka perthai da ka bang nget bat pai sha u Jesus Christ u ba job no thiau kin ya ka perthai bat ka balai kadekin bangin job ya ka jingim ka batlot jangi da ka jingarap bat ka jingalam u men sem bakot kini lai kin kidei ke ka bangi ni de ban job tang man ai man sem ya pi ban pen sngo thu ya pi ke ka ba u Jisu ong nga sngo tanan habang puli ka to ka jingja ka per get simani u Jisu pai shi kini ki senran jang u namar ba ki klem duai lem bat u Jisu ong kumno ong ba ka man sem kasmat henry ka do ka tlot ka man sem kasmat ka mot ka man sem ka kwa henry ka do ka tlot haba uji suang kamen sem kamot ken kamen sem jong pi ba jonga kum tang idon ken jaga jing terang man sakri oblay hende ude ken usoitan ubayele persya ubayele tma yangi kum ta habang ipai ken show Jesus Christ haga jing alam jong umen sem bakut ni yoken jaga jing job tiao berkat no le hagin gisni gibakum kini gibangi im bangin sngo thu bangi dekin ban long kita ki briu ki bala job ya usoitan ya ka perthai ba ya ka jingim ka batlot ba ka pop ka jongi ha ka kerteng u Jesus Christ ba nga kwa ba pinji sngo tho ya gani ha ka por ba u Jesus ong ba ha kita ki ba job ngan ai u Jesus umut ru ba ha kita ki ba yaine bat nga hado ka bom jukut chadu ka bakut ha kita kin bangan ai bat benda pule ki kitab jing pen pau pen syam ya kata ba usoitan ki let ma bat ukon lang brot bat ka bible ko ong ba ukon lang brot un job kin ya ki namar ba ulong utrai jong ki trai ulong usim jong ki sim bat ki badon lem bat u ki bala khot ki bala jet bat ki ba yaine ki bala khot ki bala jet bat ki ba yaine bat u shadu ka bakut de hang takin u Jisu ong hakita ki ba job nga ngan ai kendiat ngakwa ban kendiat ban keren sebang gini gisngi kat kum gi sngo thu gi jongi sebang gini gisngi ki bakaddo kabaning kong kalong pingi pet gini gi dak ki shin gini gisngi ki bakaddo hende ke ka bang ngakwa ban kerpa dia pi kalong mangin pet shimet yala de hatung ngi long mo ki bala pen kre ya ka jingwan ka jong try ka ba arsin sngap upol u thok kumno hakashiti ka ba ar ka jong u shau timothy kalanong ka balai ngasmo bang ba upol wong kumno wong ba ko timothy pitem nem hakipor ki ba khaddo kinwan ki por ki ba shitom ki ba por ki ba shitom ki ba kumno ki bri kin long ki ba eat yala de kin long ki bri ki ba le sarong ki ba le meng ki ba le kraw ki bum ko ngo ki mi ki pa ki ba don ya kata ka bor jong jingre blai hende ki ba lenno ya kata ka ya ka bor ka jong ki ba don ya ka dur jong jingre blai hende ki ba lenno kin ya ka bor ka jong ka ki takin ki di jingja ki ba upol uong hakisni ki ba khado kalong ka badai ba Jisu ukran ya ka gospel of Matthias ya kini ki dak ki shin hende nga shem ba ka ba kam kong san kalong mangingin pai shala ka jing em ka jong nama kini ki dak ki shin habneng ngim don bor halo jong ka ude uble kin banwan ra ya ka ka badon ka bor kalong ka ha ka jing em ka jonga ba ka jong pi bangin pen baha bangin pen janai ha ka jing lam bat ka jing rap ka jong umen sim ba khot Shushu abai pipule ki kitab jing ben pau kalanong ka ba arbu ar ki de khot ki benta ki ba khado uji suong kum ni uji suong shisha ngawan kloi barka jing juba ya ka to ka jing ong ka jong uji su ka de kum no ka ong amen to one try Jisu amen ka bamot to ai bakan long kum ta to one try Jisu bang ini ban kemen nganong ngaya pi lada ki sngi ki bakhado ki wan balai pitep nama lada ki wan gini ki sngi ki bakhado kan yalam kin yangi syakita ki sngi ki bathmai hatu ni ap nam ta ki sngi ki bakhado ni ap nam ta ki sngi ki bathmai ni ap ken ya kata ki sngi ki bathmai ba Jisu ong lada pi don hanga pi long kin ki breu ki bathmai ba ki breu ki bathmai kin yok kin ya kata ka benta ha kata ka jing em ka bathmai hakita ki ba job Jisu ong ngangan ai ken Paratangi pai shikini Jisu ong kumno hakita ki ba job ngangan ai. Hinyo sin ong ya kata hakita ki ba job hauta ba job. Hende ya ke ka ba Jisu on ai ngakwa ba pi pinyu pulehi ya ka kanang ba pi pin sngutu ya ke ken ka ba Jisu on ai. Jisu hakading pna job ya ka popkin. Jisu haka jingmi pat ka jong job ya ka jingyap.
Bahabang pule ke city ke ba ningkong jong upol siki nong koren ngas ngo bang ke ke ba upol uong ko long kumba kren ben ke ni ke jingyap bo uong ba ko jingyap hanu ka jing job thiau jong pha ko jingyap hanu ka sni jong pha Barhaba ublay upha ilaw mensim bakut upenya kendokin ya kata ka jing bishar ya usim jong ni ka perthai namarba ula longkin wala syapen dam lupa ha utakin ubajob ya kan ka perthai padutakin uday u Jesus Christ barabang ipai seki kitab Chronicle ka baal kalenong ka bahnyo kidkhot ka bakhalai ter people shemang to bakumno ublay u ongi ni kon Israel ki ong ba ladaki ni breu ki jonga ya ki balakot ta ka kirteng ka jonga ki le kumno ki penrit yeladi ki duai ki pai khmat jonga bat ki pai na ka kamben man ka jongki ngangan snow bangangan juba bangan map ki pop ki jongi bon sila dangi puli ga ni puli ga ni o bangan di ban penrit o bangan di ban duai o bangan di ban wa ja ka khmat jo jisu bat pai no na ka lenti ban man kalong ka badai hende ke ka bang ko ban wan ram wan yalam ye pi ha ni ka por kalong ublay ong ngan snow na beneng ban ngan juba ye pi namar ba kan sawan ka po ba ublay unum snow shu ye jing duai ge jongi ge jongpi kan sawan ka po ba ublay unum map ken ye ki pop ki jongi kan sawan ken ka ta ka po ban pen kesan ye ke bang ong ngakwa menyalam ye pi ki kitab jing ben pau lenong ka balai de khot ka ba arpo uji suong kum no uong ba ngatit ye ka jing khang jongpi lada pi play ngangan wan rung mangan bam jamit ngangan tit kamu uji su dan cabal bau tit jaga jingkang pen pet pat jaga parsi ni gis pongut ki sati nong let kure mu shong hatu ka yeng kini san ngot ki dan cabal ki tit bau uji su ong kumno wong ngam itu ipi wong ngam itu ipi baling ngong ba bale uji su ong ba pi ni nong let kure mu ong ba ni pila slam ni la don chapong ni dang ya khawai wasmoi e kala dap ka caka em wong ngam itu ipi kadang donkin kapor bangangit scam kanikin kali kapor bangin pai sha ublay kat ba ublay u Jesus Christ udang tit ya jingkang gejongi tungin play kinyaka bangin pai sha ngin penrit ngin duai ngin pai kin nakata ka jing em beman gejongi sha bangan kot ngakwa kin banyalam ye pi shi ka team jo ka jising samla ka team ka jising samla ka ba ong hikai ya ro bat IT Nilayo ya ka jing ro lamba ka jing ruai nilayo ya ka jing hikai na ka tin ka jong blay kala sakin hangi manta bangin IT ya la ka jing em ka jongi bat ka basngo bang kalong kani ka wai kumno u Chris u job ya kini ki baro dekin hakaba u IT ya la ka jing em ka jong u hakatu ka ding phna na ka banta ki pop jong pi bat jonga kumno u job u IT ni bau raka white bau let ma em kan sawan ni kata kapol henry u Jesus Christ u job ikini ki baro kadekin haga jing IT ka jong to pai pi to duai to yad nagani ka jing im ka baman ka jong pi but pai show Christ jar ubadon ka skor to unsngap ngakot ken ye pi Chau ni Chris ubangi maning ni syakri lesila don na pi ki basngo thaj basngo loit ni ka jing em ka jong pi ba pi sngo ba bleu la jinai no pi kanigin ka long ka sngi ka por ba pen pai shu ba pen IT la ka jing ba pen ong ko pa try jisu ba habneng to pen kya kenya to pen kya igini ka jing banji berkat ki jonga to pen kya kini ki jing pang ki babon ba kham tam ni ka pop ka jonga ba habneng ki jing kot lat ka jongi but happening ke jing kuslai ke jongi tongin ong ba trying a pai la ki kmat ki jonga shame but they hang takin ba Chris on play ya la ka jing khang manu ong to one but shong man nga ba piru pin khawai lem bat nga khot ken ye pi shaka jing pen em nga khot ken ye pi shaka jing pen chat bor ba nga khot ken ye pi shaka jing pen kya haka kerteng o Jesus Christ o play na kam saka buram ke jong Long unong pen kya jing
pang babon jai hấp đành kỳ chính cơ là mê lòng nong pelai hấp đành kỳ chính cứ sai men sim baleng ngapai ki kemacha me ben kya yang me long unong pen kya chin pang ba bon jai hấp đành ki jing ko na me long nong pelai hấp đành ki jing ko sai men sim ba leng ngapai ki kemacha Slap jing pen kya her hanga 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 Ngano shakti Slap jing pen kya her hanga Slap jing pen kya her hanga Ngano shakti Ben kya yang hang ni ngalong marwe try ngalong sudah hấp đành ki jing kusnai men sim maleng ngapai ki kemacha ben kya yang Tungin pai show blay hagijing duai tungin duai ko pa jingi ubahab neng ubadap ken daga jing e badaga jing isin ai priang hun ko pa ye gajing shakri ge jongi ko pa hagani ka por gani klemat
Bakan poi kin ka khet ka jing sin e ga jong me ko try ba man te kin ye ki jing ka khu ki bakar hai ga jong me ha ga jing im ga jong ni ko pa u soitan u tip kin ba ka por ka jong u klajan bor un tre bor ba ko pa man shim no ikini ki khon gi jong me bantan yang ni ko try ki balong ki jong me bantan yang ni kham jingai na me ko try kom tanga duai bang pen ken mau ko pa ba ka ktin ke jong me ka ong bala ri yangi da u Jesus Christ ngai ngo ya me ko try ba me long u blay u ba khot u ba jet ba u ba ai bor kin yangi ba ya lam do man sim ba khoj bangin la ban yai ne shadu ka bam jikut ko pa ba ho hakita ki ba job me men ai kin yela ga jinkir ko ki ba hatam ki jong me ki kon ki jong me ko try ki ba shashko ye ni ke jing shakri le magani ka YouTube channel ko pa la ki don ha yeng ha sam ni hang no ko bi don ko pa kir khu ye ki don ha preng jing pang ki jing stom pen kermau ki ko try ba me tang shukta ma me ko try ka kerteng u Jesus Christ ki nyo jing pen kya kum tanga duai ba ki nyo ki jing pen kya kerteng u Jesus Christ ki to ki badon ha preng jing kulma jing ni ka perthei ko try ka yeng ka sem ka badon ha preng jing e ka jing tenjo ko try let ma me ko try but weng barat ding kong ye ka bor ka jong soitan ka ba te khom ye ki khon ki jong me ba ka kerteng u Jesus Christ ki nyo ken ya ka jing job pen kan mau ko try na bangi long ki batlot ba ki baswai ko try yalam kin yangi da ka bor ka jung men sim ba ko mangin long kin ki ba job thiau kom ba me mela job kin ko try shimti ka try ga jing im ga jongi ki por ki badang sa ko try ba ba wai no jing ni ga jing shakri ga jongi to the la ga jing e ba ga jing ai e ga jong me ma to ai ru ba ga jing e ba ka ba jong ublei ukpa jongi na bom jukut But hoy ka jingay ka badabyang o Jesus Christ o try ba unong panim jangi lamba ka Jesus lok umansim ba ko kinilay away kindon ringkat ken pat ki kon ki shakri ki jome ka try ki ba mani ki ba im na ka kerteng ka jome manta ba shadu ka bom jukat ru amen Amdan ko mami Yaman sim jong ngabala panpenhu ngalawat keleng sau dong ka pertei ban shem om don ko ma